ba abe kam kazam ko biang ba abe ko jingyo le se ka ban biang la halayeng la sem de la ki jong kiti ba phi pintre tere hadu mata ka kham junjar nomor bagi babon bagi jing khang la ne babon ba kiliang tere la ngai tu phi pan dak ba phile akum ni phila ban yo ya kani ka song pisa khnam kan yarap ya phi ya kam ko jam jong phi le se wa de ka yeng ka sem ko jong phi nomor kani ka badan kam ban ba phi phila ban penan kam tang dak ka e ka ba phi don ha phi ka ba mun phim da don kam e banda lek ban tre ban kta shagi jaha ki ba jingai ko pher ani ka jing tre jing ta ka khia ten re tang na ba phi penan kam ya ka e ka ba phi don bu ble ul ai phi kata la ka long ha kom ka sap ba ki jing nang jing tep ha ki ba bun ki kom tani ka long ling ba ka sap ka phong ba phi don ka ba phi phila ban pen kring ye ki bre ki long pe da ka jing nang ka jong phi ban le ba bun ba ki ba ki bre sutna ban pe ba ki nyo i ba ki kwa shu ban i na ka leng ka jong phi bun sia na ba phi kwa ye phi ha ban le ye le ne phi ha ban ai ye tin re ha kani ka benta ban da kani ka lenti pun kam ban ai ye le ne ba phen the e lai tang da ka ta ba phi phila ban pani ke ka ba phi don ha phi ban ka sup kalenti ban ngamong pat ka ban num dan jing e tende gandon nomor ba kani kade kalat ke buk share jong phi ke ban iron san ye phi be phi company la ki jong ki sap kita talan ki jong phi lingba jong kani ke show ka ba kerteng khasi jantia talan chul ani ke khasi jantia got talan 8000 husaw ke ban sedang nadu ke sitrik Julai ter ting sebulud ye kini ki detail hangni ke ba phi phila ban shim benta phila ban phone kini ki number khnang ba phi phila ban tip company kumnu ban le tendre ki tarik ki ba kongsan kilong kumni ba daduk sitrik Julai on sedang ban shim ni kita ki online audition ke bamot phi la repidan sap ban ruai ban shan repidan sap ban le kanu nu kom ka kanu ban pen itna lani ka ban pin screen ni ki ba ni ka ban pin kring ni ki ba da ka sap ka phong gu jong phi phila ban ring ya ka da ka ban ring video kum ni ko ba le mangar kum jo ti phila ban ring ki video jong phi ba pha se ni ki number ti phila ban phone phila ban clip thau shwa ha kom ki le da kan kom ki piang ban kum da ter khana ma phi ru phila ban yo e ki jing batai ki ba nya na ki number ki bla bu hani Tiye, kini ki tarik ki ba kongsan ki ba labu hange bat phila ban job arlak tingkatan na kabasyu le tang na kabasyu peniya kasap ka jong phi te bat na phi1 baar phila ban yo silak tingka ban na bawan balai phila ban yo sanho ajar tingka ti gani ka basuk ba phi pinle ka de tang ma phi pen peni ya kai ka ba phi dan bat kabala ban system phi khandiat ka de lingma ka vote system ka ba de ha ka ni ka kala ka ba ar na ni ta semi final ba kandon ka ta vote system ka ban long 50% 100% nakaliang ka vote bat 100% pat nakaliang ki dong bisa hindi ka final part ka dumdan kuno ka voting system ka ban long hindi kan baro kani ka jing bishar kan syong haki judges ti gini judges ki berkentup kum i congressional drop me ikong double warzi bat ki masih dan benta hak ni ki ya lenti pat ni se yo isu ya ki no shim benta ki babun bla pun kre na beta jong ki ni sngi ki man sawan na ni shakhmat ke ya ki tarik bat ya ki jipur bana ki ba kham dan kam sanang sngap nang ni shakhmat ba fi pindang tip dengar ngan dan beta ham tu kum uwe ni ki host ki ban dan hak tu kerensan ban host ya kani ka event ya kani ka jing peni sap hang tu kerensan bat ki babun na pedeng jong kini ki perlok ke jongi nang ni dari khasi nani rilom khasi jantia ki lawan ban register ki la sedang ru ban pha kini bat na kintu pi le no kloi yo la bakut no kani ka tarik ting sabun ki tarik baro khoi dan kam hang ni bat ken ma bu pin phone ha ki number kram pinyo ki jite ke bakham dia mo ke kani ka kabuk sari pi ba kasap ke jong ki kala ban watra ya kanam ko buram agjo ko po kala ban ra pi ya kani ka khusnam ka ba he ba bat ka ban long jing ko ta pi mo ya kani ka talan show la penong da ka khasi indigenous foundation kre ken hun nangi na po rilo khasi jongi ki bala debon register ya kani organization na kin na po ka sarkar pedeng bat ka bayrung na bata jong kani competition kade life pa na bata ki brio shimet ki ko pan peni ya kasap pong jong la di shimet
bat san spa na piwan kum kan hon piwan bele no ino ini ka bukser nomor kani kan ni kalat na jong pi pen peninam yala ka jong kasap ka talent cha ka partai mo register no menta phone hakini ki number khnang pi phila ban yo ya ka jik tep ka bakham ban ya word ngi kano bat pi ha ka second round na ni ka semi final ka bangangan yo ban host ya ka ni program pat pen yo I markmat ya kini ki talent gi jong pi phila pini khnang ma ka parthai ru kan I lang baro ya ka e ka ba pi phila ban le dala ki jong ki jong pi dala ki jong ki jat ki jong pi dala ki jong ki jengmut chu pakhar ki jong pi ha ki ru kom ki bo pher ba kerman ba kani kan sai kan ai pi ya ka lat ka bu ba ka parthai kan tips kham jong pi ba phiru pinyo ya ka nang ka buram ba kum ju ru ya ka ni song tingka ka mala mang khnang thek tang na kan ta jong pi mo dia practice no dom dam pano itu video thar ring ma kom ka dei pini bang ma hakru kom ka biang ma nangta sapha bat ki judges bat ki nopenia kin social ni karai manu gi bala mo boy shi semi finals ngate ba shibu na play jobi pe ni video gi badan ni ka sap ka per ki bagan ko pertai kam pa ji manu ki waju penle na ino waju ap kan wan ka wi competition shibu ni kabu balle badan ka mo ta please bowling say kno pi ka semi final Chris Ball, all the best. Yes, ki khulung khna berkhoi ki samna ki temen ki rangwa baro ki bendan sap hi phila banwan phun dom dam shot le kumu kat ka phiman ban le shu le be namar kani ka dinam ta jong phi oi bala e phi kan ni dan ka ta un chutri stop khna kya Chris Ball